Ha u bnai Jymmang 2024, u Pope Francis u la pynbna ba u snem 2025 un dei u snem Jubili jong ka jingkyrmen. Hynrei kaei shisha ka snem Jubili? Bad balei ka long kaba kongsan haduh katta katta ïa ki Khristan Katholik? Ka jingmut jong ka Jubili ka sdang naduh ka Jutang Barim. Man la ka 25 snem ne ka 50 snem, la khot ïa ki briew jong U Blei sha ka por jong ka jingpynkylla dur ïa la ka jingim, ban map ïa ki ram, ban pyllait ïa ki mraw, bad kumta ter ter. Kane ka rukom ka dang ïai pdeng ha ka Balang Katholik haduh mynta. Naduh ka snem 1300, ki Pope uwei hadien uwei ki la khot ïa kine ki snem bakhuid ban tyrwa ïa ki riewngeit ka Balang Katholik ïa ka jingpynthymmai kaba jylliew ha ka jinglong mynsiem. U Pope John Paul ba ar, ha ka shithi jong u, u la ban jur ba ka Jubili ka dei ka por jong ka jingkmen bad ka kabu kaba kyrpang ban kylla kaba mut ban ïoh ïa ki jingaiei. Ka long ka khyllipmat ban pyrkhat jylliew ïa ka jingpynim jong U Khrist bad ban ai ïa ki kam jong ka jingmap, ka hok bad ka jingïatylli. Ïa ka snem Jubili kaba la dep shuwa ïa kane kaba mynta, la pynbna da u Pope Francis ha u snem 2016, ka Jubili ba kyrpang jong ka jingisynei. U la batai ba ka snem Jubili ka dei shaphang ka jingpynkhuid ïa ka jingïadei, ka jingsumar ïa ki barit paid, bad ban long ki atiar jong ka jingsngewrit U Blei. Kawei ka rukom kaba itynnad ha ka snem Jubili ka long ban ïaid lyngba ka jingkhang kaba kyntang ha ki ïingmane bah. Kine ki jingkhang kiba plie tang ha ka por jong ki Jubili ki pyni ïa U Khrist uba ïalam ïa ngi sha ka jingpynim. Ka jingleit lyngba jong kine ki jingkhang ka pynpaw ïa ka jingkwah jong ngi ban bud ïa U Jisu, ban rung ha ka imlang ka sahlang jong ka jingngeit bad ban mih shabar sha ka pyrthei ba la ïalam da U Jisu Khrist. Balei ngi donkam ïa ka snem Jubili? Namar baroh ngi donkam ïa ka jingsdang kaba thymmai. Ka dei ka por jong ka jingpyrkhat bad ka jingleh kaba jylliew. Ka dei ka por kaba kyntang ban pynbeit biang ïa ki dohnud jong ngi bad ka jingïeit U Blei, ban pynjylliew ïa ka jingngeit jong ngi bad ban pynthymmai ïa ka mission jong ngi ban shakri iwei ïa iwei pat. La khot ruh ïa ngi ban pynthymmai ïa ka jingaiti jong ngi ha ki sakramen, khamtam eh ka sakramen jingpynïasuk bad ïa ka Eukharist. Ka long ka jingkhot sha ka jingaiei, ka jingisynei bad ka jingpynthymmai ïa ka balang baroh kawei salonsar. Kumta para bangeit ba ïeit eh, to ai ba une u snem Jubili un long uba seisoh da kaba ngi bud ïa ki program bapher bapher ba la pynïaid da ka jylla niam bah jong ngi ha ka jingpyntip lynti jong u Archbishop bad ki nongïarap jong u.